Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka jingïaid lynti jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, kaba la kynjoh mynta la 14 snem naduh ba la buh ïa u mawnongrim, bad 4 snem naduh ba la plie paidbah ïa kane ka jaka ai jingsumar, wat hapdeng ki jingduna kiba bun, mynta yn sa sumar ïa ki nongpang kiba don ïa u khñiang appendix bad ïa u mawksang da kaba leh da ka laparoscopic surgery ne kaba shu ksam. Ka Kong Aiti Bah Nella Syiemlieh na ka shnong Rangthong kaba dang shah sumar ha Civil Hospital Mawkyrwat ka la ainguh ïa U Blei Trai Kynrad bad ïa ki doktor, ki nurse bad baroh kiba trei hapoh kane ka jaka sumar kiba la pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh ha ki jingsumar. U Doktor D Suting, uba dei u General Surgery ka Civil Hospital Mawkyrwat, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba ka jingsumar nong da ki tiar sumar ba thymmai la sdang ha ka 7 tarik Kyllalyngkot 2026. Nongbuh nongthaw la pynkoit ïa nga, nongpang nongchitom. Namar nga ai thoh dawai ma nongkong, nga khlem kan re kano kano. Te wa kyrkieh kyrkieh ki la phah ïa nga ma dei leh test. Te la dei leh test, nga la wan leh test ki la ong o dei appendix. Te wa mar ong kumta wa Doktor Suting u pynslem wa re. U la ïa bud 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 bud. La kata nga la choh ta ka ong koit ong khiah ha. Nga ai khublei ïa ki sister baroh, ïa Doktor Suting, lem Doktor Lyngdoh, lem kiwei kiwei baroh, nga la re ban jer kyrteng. Lem nongbuh nongthaw la pyllait ïa nga ïa ka nongsuh nongthar. Doktor kata da ryngkat warat lem ki mynduk mynmyllung wa ki la suk, ki la suk, kata la em no ka nongchitom da ap rat da poit. La drer ha ong kata ïa nga la shu drer mynta. Kim dei re bu poit wa nga khlem chitom wa re. Shu la re mynnin bu nang ta drer bu nang sngew long byrkheng la. Kata baroh sngew nga la kai sngew ïa rat. Shu wan dap lyer bu shu long nan su strik lynti. Nga la kai ka la jah. Nga sngew ainguh shibun. Nongbuh nongthaw, mine sister, mine doktor. Wat lada nga dei ka bru men shakti bait ïa ta phyrnia lane i sumar ba nga shakti bait ba. Nga sngewtynnat, nga sngewnguh sngewburom sister namar ki mai wa re ki leh bha. Kata nga nang dom, kata ki dang leh bha ïa nga, nga sngewnguh shai na sister ba. Ka long ka jingjop kaba khraw ma, naduh ba ngi sdang ïa kane ka Civil Hospital Mawkyrwat. Long nyngkong nyngkong ngi la lah shuwa ban leh ki surgery, da ba shu leh open beit kumto, shu ong shu ot beit ïa ka doh. Te ngi la wad lad nangne nangtai ban sdang noh da ka surgery katkum kine ki juk mynta ba thymmai, kata ba ki ong ka laparoscopic surgery. Kata kaba shu lane kaba ki ong shane kaba shu drill ma, ban sei ki jingchitom kum ïa u mawksang lane ïa u appendix. Kaba mut ym donkam shuh ban ot ïa ka doh, shu sam thliew nangne na kpoh lai saw tylli ki thliew, sa shu thep da ki pynrung da ki tiar kumto, sa sei pat ïa u appendix. Te kat haduh mynta, kat haduh mynnin mynshisngi long ngi dang leh beit ïa kata kaba shu ot beit ïa ka doh, kaba shu puit beit. Tang ba na ka jingïarap jong ka hospital, jingïarap jong kiwei kiwei ki briew kiba la ïarap napoh Shillong ruh, na DHSA. Te ngi la lah ban sdang ïa ka laparoscopic surgery kaba nyngkong duh jong ngi hapoh Civil Mawkyrwat mynnin, kaba ngi la puit ïa u appendix da kata ka jingpuit kaba thymmai, ma, katkum ka juk ba mynta, ba ki khot ka laparoscopic appendicectomy, ba ngi ong, ma. Te i bei i nongpang i biang, ka surgery ruh ka ïaid bha. Te kane ka long kum ka jingpyntip sha kino kino kiba dei sha kane ka liang ka thaiñ, da ki don kiba kwah kum ïa kata ka surgery, laparoscopic surgery, long kum ïa u appendix ne u mawksang, ïa mynta ngi la sdang ban leh, lada ki kwah ban wan, ki lah ban wan. Lada ki kwah ban leit Shillong pat ruh, kata ym lei lei, long ki lah ban leit. Tang ba ngi kwah ban pyntip ba ngi la sdang ban leh hangne. Tang ïa mynta ngi sdang shuwa tang kita ar jait, ïa u appendix bad ïa u mawksang. Te hadien hadien, te la kham biang kham biang ki tiar, mut kiwei kiwei ruh ngi sa lah ban pyrshang noh da kata ka laparoscopic surgery. Ki don hi ki briew ki ban artatien ba long ki ban tieng mo, namar ba dang shu sdang, namar na ka liang jong ngi tang long ïa kita ar jait ki jingput kiba nga batai, ka mut ki tiar ki tar ki la biang lut ke. Ym donkam ban tieng, ngi ruh ngin sa peit shuwa ïa ka rukom long ka met jong phi, ngin peit shuwa ïa ka snam jong phi. Lada ki biang na dang sdang, ngi lah ban leh hangne. Lada ka don kano jingthut, ngim lah ban leh hangne. Ngi hap peit shuwa ïa ka condition jong ki nongpang. Te ïa mut ïa ki nongpang ruh, na ka liang jong ngi wat tieng re, lada phi don kano kano jingput kiba phi kwah ban leh hangne, wan kynduh. Te ngin sa peit pynang tu shakhmat ka ïaid kumno katu ka jingput mo. Ka mut re long ba ngi dang sdang leh mynta long ka dang ba ngin shu leh beit khlem biang ki tiar, ki tiar ki la biang. Ki nongpang, ki bun ki nongpang kiba kham shnong khnong kim pat tip ïa kata ka jingput kiba shu drill. Ki ha khmat jong ki ka jingput ki dei ka jingput hi. Tang ba ngi hap ban batai pat da long ba khamtam la ki nongrep mo. Ki nongrep kiba trei khia, te da phi compare ïa katu ka jingput kiba shu ot beit ïa ka doh bad ïa kane ka jingput kiba shu drill. Te ka mut ka kham lah kane kaba shu drill. Namar ka dien mong ka duna. Te hadien te la dep put ruh, katu ka jingpang kaba neh la ki bnai katu ba kan ym don kane ha kane ka laparoscopic surgery. Shipor jong ka jingput kan dei kajuh hi. Kam dei pher, ka lah ban pher 50 minit mo. Shong ha ka jingtriem jong utu nongleh, ha ka jingkloi jong utu nongleh, kan da shong eh ha ka jingput. Ngi leh marwei hi, ngi leh tang bad ka team jong ngi, nang Mawkyrwat mo, ki don ki anesthetist, ki don kiwei ki OT technician, ki don ki staff nurse. Ban sei appendix ngi sei kumjuh hi. Kam dei ba ngi ïeh ïa appendix tu shapoh, ngi sei kajuh hi. Lada sei ksang ruh ngi sei kajuh hi, ïa ksang baroh wei ngi sei. Shu ong tang kaba paw shabar kan, kaba paw ha snier ha kpoh jong phi mo. Ka dien mong ka kham rit. Nangta ka jingpang ka la dep put ruh ka duna shibun, da compare bad katu kaba shu ot beit ïa ka doh. Ïa ki briew mo kiba don jingkwah ban wan phah sumar, ki lah ban wan. Ym donkam ban tieng, ym donkam ban pyrkhat palat, shu wan kynduh, ngin sa peit katkum ka jinglong jong ka jingpang.